ko wei kan hikai ka kali jingli o wei ukna school ka ong u wei u apple but wei pat u apple long kat no teli ki apple uta ukna daga jingmen ong south limis kata kan hikai ka ong sanga bahasa ni kana phi kumno kata kala no phi long khana bastad kumno phi ba kumta sanga bahasa ni jingli jonga wei u apple but wei pat u apple kat no teli ki apple phnio uta ukna sa chisin ba ong south limis kata ka miss kala kham sko phala kumno kata kala balong sanga bahasa ni jingli jonga ka ong wei u apple but wei pat u apple kat no teli ki apple phnio utau khna wong south limis takamis kala dap jing thabah kum nu kala banlong to ngan persyang man pen kelai ke jingli junga ka ong menta dengan IP wei umango but wei pat umango kat no teli ki mango phnio utau khna lo jawab lai teli ki mango miss takan kai ka ong very good well done to mentangan kli biang phi jaka jingli kan kong wei u apple but wei pat u apple kat no teli ki apple pindon ka ai lupa ber ka kulu kumni utau khana ong south limis kata ka jing kata ka miss kala dap jing phala kumno kata ka la banlong haba wei umango but wei umango long lightly ki mango kumno ka ni kala banlong ba wei u apple long southly ki apple utau khana skul ong miss ngala don lupa wei u apple hapo ka plajunga pi kadang kata ka miscommunication hang ni ngimla ban ong ba ukhna ubakla ngimla roban ong ba ka mis ka bakla namar logically kata ka mis ka long ka badai mar wei u apple ka long lightly ki apple andre reality haka jing shapat wei u apple wei pat u apple but uta wei pat u badan habbo ka pla jong uta ukhna long southly ki apple kata ka long ka jing sha pi kadang kata ka miscommunication ka jing bakla haka jing yakran bunsin haka jing jingi unong kren ro udai unong sangap ro udai henry kadang no kata ka miscommunication ka jing bakla ka jing pher haka kata ka jing yakran but kata ka conversation but kata ka communication jongki kala pher kala bakla kumta ka communication ka long ka wei na ki benta ka bakong santam haka jing jingi kum ki breu kala bandai hayeng asem kala bandai haki parlok ki jongpi kala bandai ha imlang salang kani kala bandai haki no kinu kibenta haka jing jingi kani ka art of communication kalong kebadan kam-tam haka jing jingi kum ki breu ani ka communication katon lai benta kawai ka communication ka bagi khot ka verbal communication kawai pat ka communication ki khot ka non verbal communication kawai pat ka communication ki khot ka written communication ka jingkran jongpi da ka shentur jongpi ka jingkran jongpi da ki action ki jongpi but ka jingkran jongpi da ki jing thok ki but la da fi master ya ka wei pa ki wei kini ki lightly ki communication skill ngan ong ye phi ba ka jing jongpi ka long kham halor ban ya ka jing jongki wei kisen wei ubru ulit ban bam khawai ha ka wei ka jing bam khana ka ba he ba te don wei ubru u shong bat ubam nado bastang kata ka jing khawai ubam shibam hado ba kita ki bru ki bawan hakata ka jaka ki bawan bam hakata ka jaka kila I tight ban pe yo ta bru balai ubam shibam nado mene ado nyau baji ubam shibam hado ka bakut ba kita ki try nong khot khawai kim ban se ki hap balik kran yo ta bru balai mi bam hado kan ni utau bru ong ngaru ngala tight ban bam andre ngaman se ngahapan bam ki ong u balai uong namar la tho haga invitation card ba ka porbam kalong nyau baje hadu shipho baje pi kadon no kata ka miscommunication kila tho ang tu ka porbam nyau hadu shipho andre uni ubru daga jing ngau tho bakla jungu umut ba ka porbam ka de banlong nyau hadu shipho kata kalong ka miscommunication kadon kam ka ni ka communication haka jing jungi kum kibru bun sen haka jing jungi ni persyang ban kran ya kibru Henry kibru kim la man sngot ho ya kata ka ka bangi kwa ban kren ya ka bangi kwa ban express ki kata ka jia haki habaro ki benta ka jim jingi bon ba kibru ki ba kali nga ya ka ni ka ve ki jingkali kumnongen kali ya ki samla how can we propose them but nga ongi ki master shwa ya ka art of communication la fi master ya ka ni ka art of communication kila ban long kibru ki ba chop ha ka nu ka benta la da ka de phi ban kli ya ki samla la ni ka la da ka de phi ban snang ya ki khon ki ti la ni ban snang ya ki nu kibru ka communication ka long ka badan kam hato video I ba kibru ki ba start pha ban communicate ki ba start pha bang kren
Habaki keren ani ka jing scout nat mang ka jing keren jong ki phim kwa shu ban penkut phim kwa shu ba kata ka jing keren jong ki kan kut pi kwa eki bakan peteng ki keren halo shikenta Henry fis ngo ba kata ka jing keren jong ki kalong tang shi phau minute amar makinang ba ban kanak ya ka we ka point bat ka we pat ka point bat kum ta kas karung ba po ka jing mut ka jing prakhat jing wat ya kita ki eki bangla tip lupa ro Henry habaki keren maki karung ba po jong ka jing mut ka jing prakhat ki jong pet ya kunuksa jong Mahatma Gandhi hakito ki por jong hagaba ka social media kampat don Henry haba ai jingkern ki bru na keleng jong ka jaka ki wan ban sngap ya kata ka jingkern jong Mahatma Gandhi namar ba unang ba ban connect ya kata ka jingkern jong bat kita ki nong sngap jong kumne ulak ban job ya ka mensem bat ya ka jimut ka jim berkhat jong kita ki nong sngap jong ngan ongi phi ba la fi master ya ka ni ka art of public speaking ka communication skill ngan ongi phi ba phenlong ki bru ki ba I da ki bon ba ki bru fin don kata ka jing it ho ki bru kin it ho ya phi nakaleng sadong jong ka jaka ki menta ka sing uta ungkran menta ka sing uta ungkran bat ki bru nakaleng jong ka jaka ki wan ban sngap ya kata ka jingkran ka jong phi namar ba philong ubru bat tebet ban kran lada filong unong ditier usil person lada film nang ban connect ya ka jingkran jong phi bat ka jingmut ka jing prakhat bat ka mensem jong gitu ki nong sngap jong phi ka tu ka tier phim la ban ti ka Henry lada filong usil person wat lada fit di ya ka tier ka bom ler kam ro Henry lada finang bha ban kran lada finang bha ban connect ya ka kenten jong phi bat ka mensem ka jimut ka jing prakhat jong gitu ki nong sngap jong phi wat lada fidi ya ka tier ka bom ler kam ro ka tu ka tier ka ba fidi kan ya yeu ba lada pilong uwe na padang jong kita ki ba kwa ban pentebet ya lade kumno ban keren haka jaka ba dan kumno ban communicate bar ki bro kani ke video kalong nakam ta jong phi ngan IP ya ki sandali ki point ki ba don kam ya phi haka por ba phi ai ya ka jingkran ke jong phi lada finang bha ban convince ya ke bro da ka jingkran jong phi kanu ka jingkran jong phi kalong ka ba sei so lada fidang wan ka sen ka mana kong hapo jong gane ka channel jonga ngapdeng subhai phi shapo jong gane ka channel jongi bat lengba jong gane ka video jonga mata ka singi fin yo shibun ba ka jingkar khu haka jingi de bar ka jing jong phi kumnu ba pilong kita gi nongkren haka jaka ba kala bandai pikran bat ki perlok jong phi lani kala bandai ba phi yatho khana phi kren haka no ka jaka kala bandai stage lani haka pulpit kamenta ka banang ka kentin ka ba kikren kam lele ngan ong sajisen ka kentin ka ba pikran kam lele Henry mano bakran ya ketu kentin kata kalong ke badan ka ngan IP da kanuksa shubu menta ngan ong ip pin im setang live post ngi pin im setang live post ngi kata ka kentin lada lakran ya ka da u doktor pin ngechi bakalong kumta namar pitip ba u doktor udon ka jingtip phang ka jingkot ka jingkhia jong bro Henry lada kata ka juk kentin lakran ya ka da u copyright u ba ai start u ba ai dawa ya ki bro u ong ip ba pin im setang live post hatu fin nge u ni fin perkhat arsen Henry lada kata ka juk kentin lakran ya ka da u perlok jong pi pin ong iki show me style wat am kren kai ka kentin ka mapikran kam lele Henry mano bakran ya ka kata kin kalong ke badan ka kabenta ka baar ka jaka ka ba pikran ka jaka ka ba pikran ru kalong ka weina ki benta ka ba kong santam haka benta haka jingkran ke jong kan ai pida kanuksa menta lada fidang yelang samat mai pi yelam dit eka hatu fin yelam eka sha lumjing tep nei fin yelam eka sha dukan nei fin yelam eka sha yeu ka syong haka situation ka syong haka jaka sha ei fin yelam ya ka tu ka samla jampi denim de namar kata ka jaka ka bapi ai ya ka jingkran jampi kata ru kalong ka badan ka haba piyo ya ka samla ka bathamai fin yelam eka sha restaurant fin yelam eka sha ka candle night dinner haka ba pin don tang mapi batang maka bar kata ka romantic scene kata por pin ai impress ya kata ka samla jampi denim de pi de ban sngau kumno ka jaka ka ba pi de bangkren hashwa bangin poisha ka banta ka balai ngakwa ban IP ya ka we ka jing pen bena ba nga la launch ya ka we ka course na ka banta jing pi haka ba ngala ai ya ka jing hikai step by step A up to Z kumnu ba phin long kita kin nongkran haka jaka ba habang ong jingkran haka jaka ba kam shamut tang ka jingkran halor ka stage kam sham lamut ka tang ka jingkran meeting Henry ka jingkran hagino kino ka banta haka jing jong pi phinlong ki beru ki ba tebet shisha bangkren nalor jong kata ka jing hikai kumno ba phinlong kita kin nongkran haka jaka ba ngan update shu ki jing hikai haka jing de kumno ba phin master ya ka art of written communication kumno ba phin master ya kata ka communication bat ki perlok ka jong pi nakapor in one life hapo jong kata ka
course ke jonga hakaba phila ban access ka baro shijik em jumpi phim dan kam ban thed arsen fin thed ka tang shisen ka dor jongka arspa sanphot ka but fin yo ban access ka baro shijik em ka jing thed jumpi ka long ka jingkar khu na kam ta ka jing em jumpi ba ka long ka jingkar shan na kam ta ki kam ke jonga ban pen he ban pen yar shu ya ka ne ke mission jonga na kam ta ban pen bha ya ke imlang ka salang ka link jong ka course ngala buha ka description jong ka ne video haga ba phil hab ban download ya way u application fi hab ban siu hangta hi hapo jong ka application ban access ya ka course but fill up ban pe ka haga no por haga no speed kam don time kam don limit kam don pace fill up ban pe ka haga no por but haga no ka rukom kan poi syaka benta ka balai haba phi ai ya ka jingkran ka jongpi ka energy ka ba fikran ka long ka tan kamba haga por ba usubha chandra bose u ai ya ka jingkran jong u ong give me your blood and I will give you freedom lada kata ka joka kentin u ong ka give me your blood then I will think I might give you the freedom u ong ai nga ya ka snam jongpi but ngan ai phi ya ka jing lai lot lada usubha chandra bose u ong ya ka kentin tu ayanga ya ka snam jumpi ngan persang ban ai ka jing light load nak da jumpi lada ukraine ka klem ka energy klem ka enthusiasm kata ka jingkran jung u kan long ka jingkran ka balano but kita ki no snap kinom risa kinom shongship ban ai ka snam jongki nak menta jong u ban yo ya ka jing light load hendre haba pikran ya kinu ka jingkran jumpi ka de ban don kata ka energy kala ban de pikran ba phir dom pidi bandon kata ka sur ba pidom Henry haba pikran ya ka jingran jong ka jing i ka sur jong piru ka de ban long ka jing i ka bakata ya ka mansip ya ka donut jong kino sngap jong pi kata kan ka long ka baton kam but ka benta ka basaru ka long ha ka jing de berkata ka tone of your voice menne ka de ka benta ka balai ka de bandon ka energy ka benta ka basapat ka tone of your voice ka sur ka ba pikran haba phi ai ya ka no ka jingkran jong phi de man kan mau ha ai ngan ai ya full stop ha ai ngan ai ya koma but ha ai ngan de ban ai ya dak jingkali dak jingkran jong phi ki biru ke la ban sngau thu ba kata ka kenten ka ba pikran ka de ka jingkali ne ka de ka jingjubab ne ka de ka jingpen kot phi de ban don kata ka pace of your speech, ka tone of your voice, ka de ban decide ya kata ka emotion ka baton hakata ka jingkran ka jongpi kan mau ya kan ka benta ka basau hakano ka jingkran ka communication haba pikran bar kibru haba kibru ki kran yepi fideban fideshwa ban sngap ka kten ka ong ublei u ayangi artli ki skor bat ka wei ka shentur kata kamut ba ngide ban sngap bonsha ban ya ka ek ba ngikran lada ki bro ki yat ho khana ki yat ho ing ya kata ka jing e jongki ya kata ka jing shem jongki ya kata ka jing kendo ka jongki phimde ban sngap ya kata ka jing kran jongki ban a ya ka jing jubab ya ki Henry fide ban sngap ya kata ka jing kran jongki ban respond not to react namar bonsen ki bro ha ka por ba ki ya kran bar kino ki bro ki sngap ya kata ka jing kran jongki ban ai ya ka jing jubab jongki teng hakapor bak kidangkran ki pen sengak jubor ki ong ki ho ngarung akan duk takin ho ngarung akan duk takin ki kene kitien ya kito ki nongkran bat kene kalong ka ke ba pentlot yangi ha ka banta jongka communication ngaju ong bha ngaju pendon kam bha ya kene ki kintin ban long u nongkran nang shwa kumno ban long u nong sngap kumbang ong mene don't listen to react but listen to respond wanam sngap ban aya ka jinjubab Henry ban wat ya ka solution dan ya ka jingjubab shisen away ubri ubakerteng usanta kadba udang yeng na kata ka yeng ka jong shispa mala wan kan san uta ubri ka poruong santa ka khon jeme ka layap hakata por haka jingkan dit uren set na kata ka yeng ka ba shispa mala kadba udang hap ulap poi haka mala ka basan phau hangta uken mau banga ngamdon khon kadba udang hap ulap poi haka mala ka lai phau uken mau ba umpan dab ya tho bakat ba udang poi hakamala ka ba shipho ukun ma ba umde usanta ude ubanta na kata daw ken nga ong pia ba pi sngap ya kanu ka jingkran jang giwe don't listen to react but listen to respond nga ngais kem ba kanige video jangam ta kasi ka ai ka jingkar khu nakmta ka jingim ka jangpi banlong a better communicator enroll yala de nakamta jong ne course ngin second do pi hagavi pat ki banta
Kata dua terkepor. Bye-bye. Stay safe.